Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ginong Tray Asha na Kalengi District kebadan hapo kasatri jong Meghalaya Asha Workers Union hakakat nyo tarik unay wing arajar at pulay kila pelong na kajingya rally kabajay-jay ya kabala sedang na jan kaying ulat ke jela balapan kut pat Hamadan Malki kani kajingmi Ginong Tray Asha ban pelong na kajingya rally kabajay-jay kade hadian baka jingkran ke Menteri Sorkar jela kabari pet ya katanat ka kwait ka kya ka Dr. Mazal Amperin Lingdo kabalaong bagi Ginong Tray Asha kede tang Ginong Tray Monsngobha Bargani ka jingkran ka menteri kalapan bitari Ginong Tray Asha. Hagani ka jingalom ki Asha Hamadan Malki kiraay ka jingkran ban pensngaw siya ki bor sorkar kamtam ya ka menteri ka Dr. Amperin. Kabaki dather da kabaong ba ikumba ka health minister kamdon skor bat ka kren ya ka kabaki Asha ki mlakban priang. Shu kilaong ba haba ka kren kum ka briu ka ba sngaw don pang ka babat ya ka kerdan minister. Kariban kren ka jingtim ka jingsngaw thu ban pensngaw tanan i Ginong Tray Asha. Men sendra nyanyi nadu mentagas ni Por kibadan ringkar bagni namar dailing ba jongki bon ba teknik ke jongki ni kong asa ki bangi tray nilayo ya ki insentif nray nakaliang jongi bun ki bangi shoot tray da ka mensim ka ba mans ngau ha sisya habang ilaj home visit hato nyo pig asya pisya yo insentif na ka benta ka home visit ngim yo ya ki insentif na ka benta ka home visit balla da ka jinglaj home visit jongi ya kino gilong mi kiba kwa manwan haka shake up lane ban ayon jek ikikon lada kimtre nginam yo ay nakato ka jinglaj nray lada ki wan siya kataka ay kabangila de bias log ki wan siya ki shake up ki wan siya ban ayon jek ikikon kiti jong kite ngila ban yo ya itay incentive iba kandiat nray lada kimtre ngila sudo ay yala kisngi ki bangila penut por hang to bat kaway kalong ba ka health minister kasngaw ba ngingin tray man so pabek hato baro mo ki briu ko bastang ki kamla jong ki kwa ban hajo hato maka baka simti ya ka kam health minister ko kwa baka jala jong i kansa hajo dalay kata ka ba uwe briu dan yala ka jong ka thong kan banang ya ki por kisngi ni dan yala ka jong ki thong tenata ka da hui kum ki asyaro ngim la syu ban long kum kita Ginong Tray Monsngobha ngana bo ka jinggerpat ya ka health minister bakan ngolem yang i ha ka nei ka por ka mementa ka bangilambi na ki way ki district cha ki way ki district ban ya ka peace rally jong i nray na ka liang jong ka health minister e kum ba kam don score ka kren ya ka ba ngim la ban priang Kapin siya ya kijing yo jong ki asya hana nengkong san hajar tingka hadin ki bayo khat pra ki bayo lai phau nyau ki bayo halu pra phawar hato phila ban priang ya kata lada kinong ngap ki dai ki bas ngau tho kinsa ong baya ka health minister imat hapor bakala kren imat bakala buat sifak lawai na kalian jonga na kata ka daw nga ong baya ka health minister haba pikren kum ka priu ka basyempang ka play bat ya ka kerdan minister kren da ka jing tip da ka jing soto wat kren lambir kum ka pi ka baning kong ka kerpat tang ya health minister nay kamtam yaw chief minister Deputy Chief Minister ba Preston ngap lem yang i kamtam balay ngawan manajing kren nga day na
dispensasi penusla. Balai pisu ngajak. Los kami kicing cungai kum ke Asia. Iong mangitray si tray mod sobha mereka kam kalanang kiana kapor sa kapor. Bat kamtam kijing dawa kibangila lek hakmat yung health minister kita lightly. Kabaning kong kadai ban penkiu no ya kajing siu jong iki asa. Namatang hajar ngimla subat penya ya kajing kasam kajong Hendrai ai ban ya ke MHIS kawat katokan longkum ka security na kapita jong iki asa. Hendrai kat hakaklam COVID kang itur marmet na positive case ndan ka way ka asa ka banyo pang kadai na yam baru ang isang iklan balay ublay yo ya kakam bang itray ya kakam ka badan burom kalong kakam ka bakantang kabayaday banyadil kimensiam ki bakordo jong ibri kung kiasa ngim kuwa bangin pang kay ka bang ikuwa mangining kong Kamien hi bakabakong san kadai pinkiu no ya ka jinsir. Kanang bakum kiasa nginang laban tray kambhay kakam kajangi. Iong hana wan no kiasa wan tray no. Kala doko kajingko jingkia kinong song senong. Lada isngong tu ba kinong song senong. Idoko hakajkot kakia kimyo hokshu ya ka bagi deban yo. Namarbam tray kiasa bakias tray. Tebalay imay ya ka kajindawa kajangi. Ngiro ngiday kibriya, ngiday kinongsong sunong, gidan kam ya kabab, kumbat para nongsong sunong jong ngiro kibab. Ndray kom hakapor kabit, kaburom kalet kang sikirang ba sunong, ki ANF, ki asya ki ja, kerteng. Kaburom kimyo ki asya, kaday na ya, ki ihagani. Dayan ndray, mano, batur, markamat, bat kinongpang, haba one pie ki returnis lagi jaka pule, ki baper, ki jaka taray, Madu basong pan amit hadu kinda poi hatu ka quarantine center wala pan kriya eki ki asa bat ilong tabi ki keme ki kpa jong kitu ki khna ni song hadu kharoi baji hadar baji hadu bakin dan poi kinda poi ndrai nyemyo ai ru pan ong kajing yaro yangi bas yo pang meningitis wei udo khot jong kai nyang katu ka kan to ki asa khablet mare desim dawai lapo dispensary PHC, CHC, ya kapan sam ya gitu, kibarjan kiyek, simit, sistem kapan samit tu kidawai. Plus, kawan madin meningitis, kawan sa ka JE, ka Japanese encephalitis. Kato ka pang ni hagisno bangilayo, batkala sibru, ya kaman sim bukod jong kibri. Hakato kapor, ni hapan lek. Sa kijaka baris niyang jong kinong song lek, Kisu phone kim phone ya kinong song sunong kim phone ya kinong kin kap sunong ki phone ya ki asa one ngin hablek ya lam phang do bari hangi ki asa hato kata kadai ka kam Raymond Sobha te kunta hangne ni kum ki asa ni pen snau ya ka sarkar bahkan snau lam ya ka chungi kumba phiyong ba ide nong Raymond Sobha kamde namalba ya ka kam asa ngila bo khmat ya kiwe ki kam ibo syadin habangi dan kam ya kai kabang jadi bat ke kamai keci ya kaban lek sya kawe bat ke kam ngimla namar ba lasai gandan ke wi centi lasai gandan ke monthly meeting kam bandan HPHC ngila no ya kita ki kam baro ni haban pendiang ni haban aten ya kata ke badai bat ke health department hato kadai ka try kamon Sobha ngimla ban try kat pamon ni hab ban try kat kum kacing batay ka health department kata kadai kacing sisa te kumta ni kerpat lam ya phi ko health minister ban snau tho lam ya kacing jong iki asya kilong kemi ki baket ya kayin kesam ki baket ya ki khun ki ti ki bangai hab ban ai bunya la ki khun ki ti ndrai ka kam asya kala ban khia bat wan chakri ya kayin kesam ngimla ban chakri la ulok ro ngimla tang ban pen khacha dai dai don bak bangiyo daw ku remu babhan siem rai kat pamon chakri da benta kamen siem jong unang song snong te kunta ngasnyaw banong ko government MDA 2 tos ngaw lam ya kacing jong iki asya namar ba ngimla ban Raymond Sobha baro silantar kacingem
ka bainong namar ngi ki asya ni su thoya ka chinge bagi mat ni nyom ni jo ni thom ya ki mau ya ki she ya ki lum ya ka kte ya ka them ya ka ho ya ka e ya ka sam ni hab lay sa phim sa kandang trong ka snang baro ka we ni hab rung lut hang no badan ka thliu ying balet screen ya ki ka ma pher bala matai da ka health department na kata kadang ang pi ko minister ang badan buram jongi ko mi health minister iba song thu e gani benta kum kalong kami hi ngi da kar paret khma jong pi pin song thu lem gijing e jiki asha na marngim kwa shu ban bunia kani gani benta ba pila yo I hiru bat kum ba pila pen I hiru ha ki news ye ki gijing seo ki ba san hajar kuma fikra na do ning kong ki lai phau ki lai pinyo hajar Henry minta kumba piong baki asha kilayo san hajar minta ngin dawa baya ka san hajar denem na kata daw nganong ipi hang ni kumba iong ka incentives ka babon ya thoya nga hang ni khmat jong pi khmat jogini media ba pi yelij ayu ors shi 10 kilometer pia yo kanu way ors pilit thau melu haman ki yeng pio kanu ko yeng kita kideki incentives ke ba ikong aprin iong makabon bhag incentives pili thau kalong marsukha kalong hadu sa ars ngi kanu sian pilai kanu tingka finio la nyau sngi kin haban la ne ban ong makin haban ya namar ne ban matang sim 4 minute ar 4 minute kin hab shong kin hab thau na dong shadong kata dik incentives ke ba ikong aprin ila jer nalo kata lada piklan ke motivation ya ke family planning yon em incentive na ki khlong lada khlem kha khlong kinong pun posh nang pi incentives lada kasnong ka bahe kan noru katkom ka jingbon jang population katkom ka jingdan jang population lada omdan pun pi incentives nang ta shushu piju pendi dawai tibiru dainem Sayot daladap nakakos jong jing pendi dawai tibi karno kakos jong pendi dawai tibi real benai shisnem nang ta pia yo ek pisa tang shumare dap kakos hadin kanus nam pia lagi paus nam lagi sans nam lagi reus nam tahato ko health minister ko sarkar jong I hang ni Pinso tho bagi tag snam bagi julet pan pendi dawai kini kinong pang himodor kini gasha kini robot sashi sian ngan ang pi kan mau batang kawai kumba pila keren nag bapu samrke bapin ai ya ka training ya ki VHC ya pok gisnong ngalaya kendo bon ngot kirang basnong gi baong la ban yo bai sngi ne em nagam ta kini ki VHC members ki bandage ka training kan tapai ke por bagi VC members jang basnang ki rambas nang ki secretary nang ki bajulai dan penut por nang pakalai training ki members ki badan po ke VC ru kan tapai ke por kin sami ke mami madan ki asha jong I dainem nin sa ap ya kata ke por yang I bangim dai kinong try bro shisni iya I para bagi try ben mir iya I ngi bagi hab ki coach tang mir daga tagi siu mano danong siu takomta ngakarpat I health minister ba wat syukran tang ke ek ba philan dak sentur da perkhat lam hi nga thanai ar hajar jangai bernang khun ni ipsai ke yang baro ka wai ta komta karpa ne phi to isen ai to snap di ka jing dawa jongi ni klam bodor leke ai ka ba phi ibet pelak changi kata ya kata ngi pediang bat na ka ba buram ngada karpa yo chief minister ba ia jongi ha ka por ba usil ya ka pisa jongi ka bangasa pending na do aja kan ar komba ipen mi I health minister da ka jing ram kinoy lam ba I ni hable ra ka strike ni saya mdai bi ka ka jing sok deminta ru ni dawa na thi ai ra ni ka jing sok hiro ngi pedang na ka pasok bat ngi ja ditrai biang ki kam ki jongi la da phi pim snga bi jing dawa jongi ngi nyai petang ki jing ki jongi ho blai shiko